UMLA ka Voice of the People's Party na maulay uba Bright Star Well Marbanyang uloong. Buon ujar persyayo Menteri Budi Kemi Ikatanat PHE ke Sarkar MDA2 Marquis N. Marak namar ka jingpen kenjeng u yak Office Memorandum jong Sarkar jela. Kene ka Office Memorandum gay day bat ki duler bat ki Office bat ki tanat Sarkar kin haban board hakabaya day bat ki nu ki scheme ki buan nag Sarkar pedeng baka Office ne ka tanat Sarkar kadiban ajing tip lang yo MLA ubami khmat ya kanu ka constituency habaya day bat ki jingwan ra ya ka roy ka par hakash nong ka thau. Uba Bright Star wala keno bau menteri ula khot sop bandon ka jingyalang hapdeng jong u ki rang ba snong baru MDC ka than uba tebor lang pathau banya kren halor ka jing pentrai kam ya ka scheme Jal Jeevan Mission hapo maulai klam da ai ka nu ka jing tip sha u kumu MLA nakaliang ka jonga kumu MLA jong ka maulai constituency ngatrai dang hai ki khndiat tayo ngatrai play i nakaliang ka jonga ngala bersang ban budin habidi ba ka Jal Jeevan Mission hapo ka maulai constituency te hak tu ka jinglek ban inspect kumnu ka kam ka ya hapo maulai habidi ba ka Jal Jeevan Mission antara la pi pej hak tu ka bangaleng la batai nilap dak lagi jong khmat nileng on the spot ka ba ngala kren hak tu poru ban ong ba kani ka benta ka ba sapo motowar ter kabut kalong ko strat mar ka progress of work kalong ko ba 80%. Nrei kani ka benta pat sini po mulai nong kuarpan ka basosi kalong ba ka progress of work kadang suki kamtam nilai kani ka benta na lumunay thlong na katelong joko katu kadang long be 0% ka progress of work te hadin na tu pan hakatu singi hi hakajing siya ngala instruct yaki officials na ka PHE hakajing kat ringkat additional chief engineer joko PHE ngala ong ba convene ya kawi meeting hakabaki stakeholders baro kindon kanang bangila ban ya keren margani ka implementation of Jal Jeevan Mission po maulai dang iken mau la implement ya ka mentala jan don launch le implement ba launch ka mentala jan system enrei habang ni on the spot to singi pat ka basosi kalong ka progress of work khamtam hitu jaka kalong zero teden makata ngala ong ikiban convene ya ka meeting jok stakeholders baro ban yo ban ya keren mo nang mangin ko bakan ya kan nempoi CCA apo maulai nama kata dang ban convene te haji sya nilai keren bu bat ka PHE bagi officials balar ko mundo menahan ya laipo lani laipo ban convene ya ta meeting henrei kai ka ba ngai ipat apo press satu singipan ba nakaliang jok PHE ling ba u PHE minister ula khot ya kitu kirang ba snong ki badon hak ki snong kum kanong kwar nata ko thlong nata bat ka moyong jepung bat ka moyong rem ula khot iki hak jenor kat lang batu local MDC te kai ka bang kwa ban ong ni por mo kalong kai ka ba bam stunat namar hak jing sya mo ngang ri local MLA ngi mi shikmat haben wat ya kani ru amar play ni sokhia ya kani ka scheme ban pentri kam hapo maulai ndai ka basosi kalong ba ha ka tu meeting bakhot u PHE minister nga salot ka complain persya abe direct u PHE minister ba u klem khot lang ya nga ha ka tu sngi te gari ka bam sunat bat ha ka jing sya ka wat na kaliang jog government ru kala issue mo kadang sudah ban pha ki mana kan ni banong ya ki department baro ba kinu ki schemes mo kinu schemes la kalong ki state schemes ni ka central schemes ka bari ha kanu ka constituency kamut phim la ban yai lan ya local MLA tenre ka jingle jong ka PHE department mana ni kalong kalong persya ya kata ka notice dan ka notification bala pha ka government hi te nakaliang ka jonga ngasukwa ban pa mo bat khamtam ni le tu singi ngasong kalong ka misinformation ka bahadin ka tu singi ka don ka press statement ka bala release bala pelat ka tu singi ha ka banong ba kita ki benta ba syathi mo ki benta ki jing trekam ki sapo nadu ka block 13 nong kwar nang ta ka moyong jepung bat ka moyong rem ba ka kam ka ya almost 100%. Dengan orang pi I was on the spot atau si ban mi tanga don ki documents ngan sa IP ba pini yang tu ba ka progress of work ki babun
kemut kidang dei tang 1%, kibabun kidai 0%, kidon kibatang 4%, batang kau ke top. Kabla dep 80%. Ni the rest of the work hi kemut kampat khi kadang duna kan. Te kata hi kidai kejing penpau ka jonga. Ba ngasngau ba kidai kejing le jong u PhD minister. Mo. Ai mat ki persang ban le politics. What ia ka scheme ka beri jong u pat ba. Ki persang ban le politics da ka baki sideline yang ha kejing sya kala di ban khon. Namar nakaliang ka jonga rung la simkhia. Ndi ban ya naganu nu ka dau ndrei ka jing simkhia ka jonga kalong ba perkhan mau pat ba nong susnong jong ka mulai unum de bandu nong. Na kani ka scheme jong ka central government. Kata tengam la bantip Andrei lada pipet nak tuka shiti mongan sapa spiru ka notice ka ba lapha nakaliang jong ka PhD department ning ba u on the secretary ni manungam kan mau shu mo ka ba pha ne ka dikijing khot jong u PhD minister ya kini ki nong song sinong selected mo selected ki nong song sinong kamut ke jong ka nongkwar jong ka thlong nata jong ka moyong japung bar ka moyong rim ringkat bat u local MDC mo kerja jeng khot nak kalian kajong tenri ka papeling o nga kalong ba nganang buat try data ki khot mo nga ngari u local meli kini di scheme ka bon napo ka central government link ba ka state government nga ku mu local meli ka mun nganang buat try kilang la include lang nya kata mo kanang bangin yo banya ya keren nya penbahalang nya sthu lang tenri kumbangi imat ki persang balik politics tenak liang ka jonga ngasukwa ban pensain ka por ba ketu ka jingle ka jong PhD minister kalong ka babakla ban sideline ya u local MLA de ban nakaliang ka jonga ngan sa thok sti ban pau ya ka jing persha ya ka ni ka jingle ka jong u PhD minister hato long kumung pilakran baka di ka but politics na kata sen himayo nong hato ka di nakadaw baka MDC kala jantray na ka jing persang jing kini balik hakani ko kam lada shu ya pet mo le si pat ba bubun te mentam di su pat ba ba kila ban penbit di pat ba ba stan kam tam le di pat ba no mulai ngan thai di pat ba mo sula ban su pen thame te nga ngasu ba kani ka jingle ka ban hani den mak tada masong ki imat mo ki persang ban le politics da ka ba sideline yang akum u local MLA te le si kala ban de kata ka ba ong makiru kani ka di ka bridge dia ka privilege ka jonga kum u MLA ma phim la ban sideline mla ban sideline yo local MLA habi di be kono no developmental works ka bawan naka government la ka long state government dan la ka central government